Mano ban duhnong bad mano ban ïohnong ha ka jingpynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka sorkar Meghalaya bad Assam kum ka jingïit bniah bad ka jingbud dien halor ka jingpyrshang jong ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam u Conrad K Sangma kum u Myntri Rangbah, ka kynhun u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar ka la hiar sha kawei ka jaka kaba hap hapoh khappud kata hapoh West Khasi Hills ban ïoh ban ïakren bad ki riew paidbah halor kaei ka jingangnud jong ki na katei ka kam. Ha katei ka jingleit jong ka kynhun sha West Khasi Hills ha ka shnong kaba la ju pawnam bha bad ka jingdon ki kam ïa ka jappud namar ka jingduh ei ïa ki mynsiem briew ha ki snem kiba leit kata ha Langpih, kine ki paidbah ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ka jong ki namar ba ki sheptieng da ka jingwan ban ïa pynbeit ïa u pud u sam hapdeng ki arngut ki Myntri Rangbah jong ka jylla Meghalaya bad Assam, u Conrad K Sangma bad u Himanta Biswa Sarma ha Langpih la 16 tarik. Ki sheptieng ïoh ba ki jaka ba shong ba sah ma ki kin ngat ha kata ka give and take policy. Ym tang ha Langpih hynrei ka kynhun ka la hiar kham sharum kiba kynthup ïa ka shnong Nongdron, Nowapara, Bajeng bad Kempaduli kiba dei ki shnong kiba sah da ki jaitbynriew Garo bad katto katne ngut eh ki Khasi bad ka jingrum jingtip ki longïing ha kine ki jaka ki don haduh 360 tylli. Ka kynhun ka la kham pynlut por bha ruh ha ka shnong Kempaduli kaba dei ka jaka kaba ju mih ïa ka jingïa ka jappud jan man la ka por hynrei na ka jingwad bniah la lap kane ka shnong ka dei kaba ïoh jingmyntoi na ka Meghalaya kaba kynthup na ka MDC scheme kiba la pynïoh da ki MDC jong ka KHADC ïa ki ïing shnong bad kiwei kiwei. Ha ka jingkren ba u Charlie Marak uba dei uba ju ïadon bynta ha kti ha kjat bad u nongmihkhmat barim jong ka ïing dorbar thaw aiñ uba la khlad noh bad ruh u nongïalam uba ju dawa ban don ïa ka jingpynbeit pud u Bah Hopingstone Lyngdoh, u la buh ruh ïa ka jingkylli ba balei kine ki arngut ki Myntri Rangbah kin hap ban shim rai na Langpih ha kaba ïadei bad u pud u sam jong ka shnong Kempaduli hynrei ki dei ban wan ban ïa pynbeit hapoh ka shnong jong ki khnang ba kin tip kham bniah. First of all, I like to mention that about the statehoodship of our Meghalaya. This statehood was demanded by our parents. This statehood feeling is still in our minds. We like to be in Meghalaya, and still we love Meghalaya. And if the government is going to solve, let the government solve according to the people's voice, people's choice, or people's voice. Let them not decide that by themselves from the table. Let them come to the village, let them come and ask to the people which side they like to belong. That is our standpoint first. Yes, yes, they are the chief minister, they can solve Langpih problem at Langpih. But this our Chameragu area, we the village, the nine villages, so to say, from Nongdron to Kampaduli, Kampaduli to Dulathwa, this problem will not be solved at Langpih. The chief ministers can solve Langpih problem at Langpih, but our problem should be solved in our area. That is our demand. We will not move to the Langpih. If we look deeply about this boundary demarcation today itself, there is somehow a political gain and a political game. Chongmatan chingni problem je chinga Assam-o border-o chinga baditaba bilsirang chinga ute dongaha. 1972 bilsioni chinga Assam Meghalaya phak ong·oni chinga ino neng·e janggi tanganirangko man·a. Uni gimin chinga ia re·baenggipa bilsi ba ia changoni public opinion ba public support-ko chingna on·ahani gimin chinga Meghalaya-chi re·na gita chinga namen kusi ong·a aro chinga songgimik nokgimik, noksaba saksaba giri ge·saba watchangkija chinga re·na gita chinga tari man·aha. Uandake chinga chingni WhatsApp-rango Meghalaya Nongstoiñ DC-naba chinga changni dongani cha·aniko watat man·aha. Uni gimin chinga darang neng·nikanirangkoba chinga man·ja, chinga apsan re·na gita kusi ong·a. Uni gimin jedake chinga ia somoini bako chingni Minister Mister Conrad Sangma aro Himanta Biswa Sarma uamang ching area-ni neng·nikanirangni gimin re·bae mung chingni songon ia neng·nikanirangko rongtalchina aro chingko ia dispute area donggipa Garorangko Meghalaya-chi chanchapchina gita chinga nangnikanirangko chinga ia chingni Sir Conrad Sangma-o motmonirangko dakenga. Uni gimin Sir na·a chingni songko ba chingni area-ko Meghalaya-chi chanchapatna gita namgipa cholrangko chingna on·china ine mung anga ia katharangko bang·gija bak dake agana, angni aganako ianon buatna kusi ong·a, mitela. Na ka liang jong u Adrian Marak uba dei u rangbah ba pynïaid shnong u la kubur ba ki paidbah nongshong shnong kane ka dong ka thaiñ ki don lang ar tylli ki EPIC, kata jong ka Assam bad Meghalaya. Hynrei namar ba baroh ki paidbah mynta ki kwah ban don beit hapoh ka jylla Meghalaya, ki la leit ban aiti lut ïa ki EPIC ba ïoh na ka jylla Assam bad ki la buh beit tang kawei ka EPIC, kata jong ka jylla Meghalaya, bad la ïathuh ruh ba baroh ki kam pynroi hapoh kine ki saw ne san tylli ki shnong ki kam pynroi ki ïoh beit na ka sorkar Meghalaya. Kumta kim kwah satia ban leit pynïasoh bad ka jylla Assam. Shuwa ban kren shi kyntien nga kwah ban ai khublei ïa phi. Namar ba ngi nongshong shnong ani 40 snem tam. Te ngi long kum sah te mraw namar ba ym dei kum Assam ruh, ym dei kum Meghalaya. Ngi long shong border. Te bun ki jingeh ngi kynduh hangne namar ba ym don lynti, ym don syngkien, bym don kano kano ka facility na ka liang Assam. Te nongshong shnong la ïohi kata ka jingsah shitom, jingsah lehbeiñ. Na kane ka daw ngi kwah hi ban shong hapoh Meghalaya. Na kata daw ngi la rai katkum ka sorkar ba ka Election Commission la phah ïa ngi. Uwei briew dei ban buh ID dang kawei. Na kane ka daw katkum ka jingphah ktien jong sorkar ngi la pynphai kata ka ID Assam. Te ngi bat hi lade kata ka ID jong la jong Meghalaya. Ne na kane ka daw ngi baroh nongshong shnong shane Kompatuli, Noapara, Bangjeng, baroh kine kiba don ha khappud ngi don, ngi kwah ban don hapoh Meghalaya. Na kane ka daw ngi mynjur te jingthoh ruh ngi la phah sha DC te tang kata hi kin. Ngi la rai ban shong ban sah hapoh Meghalaya. Namar ngi dei ki Khasi, para Khasi, para Garo, ngi dei shi para, para marjan ruh. Na, kane ruh dei na Meghalaya, dei shnong border, ym dei border kane, border dei napoh ha Meghalaya, hapoh Kompatuli. Kane dei, ym dei border kane Noapara. Nga kwah ban kren tang kane khyndiat, ngi la delete ruh ID jong ka Assam. Ngi rah tang kawei ID jong ka Meghalaya, ngi bat ïa ka ID Meghalaya mynta. Bat tang kawei ID. Anga da·o Bangjeng donggipa aro Bangjeng song donggipa mande ong·a. Da·o chinga Meghalaya aro Assam dispute area-ko Election Commission-ni order gita chinga ID ge·sako jakkalna nanga. Uano pangchake chinga ID ge·sako decide ka·a, chinga da·o Meghalaya donggen. Aro Meghalaya-o chinga block develop-ko man·a. Aro Meghalaya-o chinga donga chanchia. Chinga Bangjeng sa ong·aija, Noapara, Bangjeng, Noapara, Dronpara, aro Kompatuli, ia songrang, chinga da·o Tibet, aro gipin gipin songrang donga, uarangba da·o Tibet, Meghalaya song dongna gita chanchia, aro uarangba da·o Meghalaya support ka·enga, Meghalaya donggen, aro Meghalaya-on plak facility-ko ra·gen mane, da·o A·chik jatchi gita border donggipa manderang gimikkan uko decide ka·enga. Uni gimin chingni songni area-o donggipa, dispute area donggipa plakkan Meghalaya song donggen, Meghalaya-o pangnan chinga songdong a·chagen, nimbani chinga decision-ko ra·aha, aro uandake chinga, aro angan tangba Meghalaya dongna gita miksonga. Ane anga ia somoiko khandike, ia agananiko iano agana gita namnika. Manderangkoba dingtang mancha mittelna gita namnika. Beben ia somoio chinga 2018 bilsirangonin Meghalayachi dongna gita chinga ja·ku ga·a, aroba chinga kamko ka·a. Uandake ia somoio dingtang mancha pilak kamrang chinga matsotaha. GPS-rangkoba chinga tariaha, matsotaha. Aroba badeba songrangde chinga a·arangkoba register-rangba ka·gipa de ka·angengjok. Numi ia somoio dingtang mancha ia dispute area-o dongenggipa A·chik songrangara Meghalayachi chanchapaniko man·na gita kamko ka·enggiparangara dingtang mancha uchi Kompatuli, Bangjeng, Noapara, Nongdron, Dolatowa, Dalimara, Mawdangop, Petslang, aroba Molon, ian dakgipa songrang ia area kakketo donggipa gimikkan Meghalayachi re·na gita gimikkan ja·ku ga·aha. Maina chinga develop gimikkan Meghalayanko man·a. Aro uandake Meghalayan chingko nibatgipa ong·a. Aro uandake simarangni gitaba chingade chu·gimik Meghalayachin napa. Uni gimin chingade chu·gimik chingade Meghalayachin re·na gita chinga ja·ku ga·aha. Aro chinga ID-rangkoba chinga delete ka·jok Assamnikode Meghalayachi re·na gita. Aro uandake chinga dingtang mancha DC-chiba chinga changni chang pil·ni pil·e kamrangko ka·aha. Uandake iarangko chinga dakaha. Da·o uandake da·o media-rangko chinga dingtang mancha ia kamrangni ibani gimin chinga welcome ka·a. Aro uandake chinga da·o Assamni Chief Minister Aro Meghalaya Chief Minister ibak in ching mo ba ching apsan kata kosan chinga Meghalaya chi decide ka ani kosan chinga agan aigen. Ia rangsan chingni dingtang mancha jaku ga ani miksong ani. Aro ba ia somaio angni agan kandakgipa agananiko ianon matchotata. Ane ki ia somaio anga ma ka parang ni tolong i ma ka parang kata tak ia anga ia somaio anga na kata skang pong i nam nikin. Bepen chinga ba ia somaio na simang ni ri ba ni na metela. Aro niki anga na ska chinga chingni iano ri ba ni de chingni dingtang mancha chinga ba Meghalaya khon nam na kamai na chingna ka mek facility khon chinga Meghalaya ni ko matna. Aro Meghalaya ni kusa chinga ra Assam ni ko de chinga de facility rang sok paken chong bo rang ko ra ja bang bata rang khon ni gaman chinga ia somaio ba Meghalaya chi support na. Aro ba chinga de ma ka ba dol rang kata ba group rang ko khulia ni ba chinga de wi oman phlaha. Ni gaman ia somaio chinga Meghalaya chi support na kata khan dek ia kosan aga ni pon na kata nam naka. Anga ruh uta sarang on ia pangkija sarang ong ken chamo ba, anga ia ta on Noapara ko dele. Anga Noapara songna, ia Meghalaya chi support khat na kata anga kham ko khai nga. Aro dingtang tang Meghalaya ni scheme rang ko chinga, to de pet mat ne nga. Aro je khai chinga job card rang ni rama, chi, solar, wan de ki dingtang tang scheme rang ko to chinga Meghalaya ni ko chinga pang bate mat ne nga. Chingni naka nio to de pet chinga ia Assam border dong ing kapa. Chinga pangkija kapa scheme rang ko chinga Assam ni ko mat phenga. Uni gaman chingni nek naka ni rang pang an dong ani gaman. Chinga chugamak to chingni a songko chinga Meghalaya na support ka enga. Aro dingtang tang chingni nek naka ni rang chinga Assam dong gen chimo ba. Chinga warang oni jok na kata. Chinga da de pet, chinga jenman nam neke, Meghalaya chi dongna ne chinga songkemek nangreme. Chinga chingni ID rang ko, Assam ni ko chinga ten china kata, chinga lekha rang ko se chingni DC na on man na ha. Uni gaman chinga da o, chingni dingtang, dingtang nek naka ni rang na Meghalaya ni ko chinga nang neke, chinga support ka phenga, ian angni khan de kapa aganani. Na ka liang jong ka Kong Christine Syiem, kaba dei ka nongshong shnong ka shnong Noapara, ka la pynpaw ba kam lah ban pdiang satia ïa ka jingwan ban ïakren ïa u pud u sam jong ka Meghalaya bad Assam ha Langpih, namar ba ka Langpih kam dei ka jaka ïa ka ja pud, hynrei ka dei na ka shnong Kempaduli. Te nga wan seng ïa ka skul private hangne. Te katkum ka jingïohi jong nga mynta la 10 snem nga sah hangne ha shnong Noapara. Te ha kajuh ka por nga sngew kaba nyngkong eh nga sngew kwah ïa ka ban pynshai bad ban pynskhem halor ki nongrim baroh kaba nga la ïoh ban pule ba kane ka shnong Noapara kam hap hapoh ka border area, hynrei ka border area ka hap naduh Kempaduli. Te plus ha kajuh ka por nga kwah ban kren shuh shuh halor ban pynskhem ba don ki briew kiba ong ba kane ka Noapara ka hap hapoh Assam. Hynrei totally it is wrong. Te at the same time nga kwah ban explain ryngkat ba na ka bynta ki umbam ban proof ba ka dei ne em ka Assam, ba ka dei ne em ka Meghalaya. Te lada ym dei ka shnong Khasi lane kaba hap hapoh Meghalaya, balei ki kyrteng jong ka um ba la kyrteng shuwa da ka um Khyrsi, um Kutli, um Tongrangsa, nangta ki lum ki wah baroh khoit la ai kyrteng da ka kyrteng Khasi. Te lada dei ka Assam shisha kumba ki claim ki briew, ym jin dang la khot da ka nodi uta, nodi uta mo. Ïa kane Nongdron ha jingshisha kum ka kyrteng Khasi wat ha block ha ei ei ruh la paw kum ka Nongdron. Hynrei ki Assam pat ki la pynkylla sha ka Dronpara. Te shatai ruh shuh shuh sha Mawïong Syiem shatai baroh khoit don ki kyrteng jong ki wah kiba kyrteng da ka um Shru, um Jwat, um Dem, bad kumta ter ter da kyrteng Khasi suda. Te hadien kane ruh, nalor kane ruh dang bun ki ei ki ei namar ba kum ban ong noh ïa phi, bad ngan phla ïa phi mynta ha ka jingshisha nga dei na ka kur Syiem Nongbah hi. Te nga tip katto katne ki story ba naduh kaba sdang jong u Syiem Khingsing Syiem ruh. Poh Langpih te ngim da sngewhun re. Namar hooid, Langpih te ym da sngewbang re, kan ym sngewtynnat re, kaba dei eh bad kaba ïahap eh ban pynlong hapoh Kempaduli. Ngi baroh khoit bad kine ki paidbah ruh ki ïamon hi ban pynlong hapoh Kempaduli. Ym dei hapoh Langpih. At the same time, I would like to request our Sir Conrad K Sangma to be with us and to add our village Noapara in the Meghalaya map. Ka jingwan jong ki arngut ki Myntri Rangbah ha Langpih imat ka lah ban dei ba don mano re mano ba leh politics ïa kane ka kam, namar ba katkum ka jingïathuh u Bah Flemming Syiem, u la ong ba ki party seng riewlum na kine ki jaka kim ju ïoh bha ka vote bad lehse dei na kane ka daw ba ki la pynlong noh ha Langpih. Ban ong ba u Myntri Rangbah jong ngi, uba na poh Meghalaya lem bad jong ka Assam kin wan ban ïa pynbeit vote tang hapoh Langpih, kata te kam don jingmut ei ei re. Kane lehse ka dei na tang ka politik. Ka dei na kaei kaei ba ki shu leh politik. Hynrei te ha ka jingshisha lada kin wan ban pynbeit, ban pynbha ïa u pud u sam, ki dei ban wan ha Kongfadli khnang ba kan i shongkun. Lymda kumta te ban shu ong ban wan tang hapoh Langpih, hynrei katba ka dispute area ka hap hapoh Kongfadli. Te kane kam don jingmut re ha ka jingsngewthuh jong nga. Kum ha ki nongshong shnong shane te, mynta ha ka jinglap jong nga, nga la dap 12, 13 snem ba nga sah shane sha ka shnong Nohprah. Te nga ju lap ba ki jied beit tang ïa ka party Congress. Nangta ha kiwei kiwei ki kynhun ki party kim ju treh re.